ka Nongtalang College ka bahap apo Amlarem constituency West Gentiles ha ka Afsantrik Noilar klayok pediang ya kejeram ka ba onplementoi ki sama puli jong katei ka college hadin ba Sorkar jela kla itu ya ka kum ka People's College ka Nongtalang College kan yo ya kejeram no nak Sorkar jela harangkat ru bat ki pratli ki college ki bodan hapo ka jela haba penbena ya kan u menteri ketanat puli putih ba lakmen Rymbui ha ka jela lengkon ka walong Nongtalang College menta kasngi ulong ba ka Nongtalang College kolong ka wei ne ki khnai tili ki college ba Sorkar MDA kala jet penlong kum ka People's College ha ka jelang jongkau kabinet kablong ha ka sautrik benai baar aracar arpau hajuai ulai thu susu ba life saungut ki nonghikai ka Nongtalang College kin sayo tulop Sorkar no ocean menta kasngi milayawan hang ne hapo Nongtalang ni don hapo Nongtalang College ka jingwan jungi menta ka hakane kasngi kalong namar ba kum biphalatib baro ba ha ka sautrik upnai February aracar arpau haka cabinet meeting kebala long hapo jawai ka Sorkar kala shim ya karai ban include ya ka Nongtalang College hapo ka scheme jongka People's College kamut ba ki nonghikai bat ki staff ki ba sanction ya kane college insiu daka Sorkar te hapo Nongtalang ki sanction post baro bat ki nonghikai principal bat ki nongtrei kidon bak basau ngut bat nakine live saungut kide ki baladon hangne bat yakine nado strik jong no bnai o September ka kinyo ya katulop nak Sorkar uba Rymbui ulai thu ru ba harilum jantia kindon saartli ki college keban sajet kum ka People's College bat kita kilong ka Sangpung College ka ba that mutlong West Gentiles bat jantia Eastern College ka ba Clear East Gentiles kumba philatip ba u chief minister nakawai ka por sakawai ka por on bak education kadai ka top priority den ta kadaw kini ki khandai li ki community college ki People's College hapo ka state ki jimi ni long ki bran bok hapo jaintia jeng ki lightly ka jaintia Eastern College ka Sangpung ba Nongtalang kin kadai ka we ba kentiu ban ailat ki khna snong pendong ban yo ya ka jingpule ka ba biang ka ba ar o chief minister nak mentak education nilai tip nilai ong menakui pos pori community bangin la ban sedang ya engineering college hapo Shillong bat ka architecture college hapo Tura bat ka college hapo Patharkhma bat hapo Rongjen kini boro ang community hapo higher education nginla banle ten pakadaw nga nakaliang jonga menta kasni gade gawe gaji kemen mar ngalong kum presiden jong kana governing body kum ba khandai snem ngabat ya kana kam bat nakawi ka por ka banganang long president ba member jong governing body ngala shailek wat ya jingrap na ki chief minister na ki minister education nla ban yarap nrei ublei ula ay nga kana kala bat langba ka jing langba kana ka Sorkar MDA jemi ngila ban implement ya kana scheme hangne ha ka ba ka de jiman poy ki no hikai ban la ban hikai kham bha ya ki knasko